Kani kadai ka khana ka balaja shisha ka balaja ka arbu pratrik ujuan agasnam arja katsan hapo Commonsville hapo kari US syapang ka wei ka longkemi ka bajamnut berkabadap tang da ka jingit bat ka kerteng ka jongka kadai ka Rukiye Abdul Mutakalim napo California bat ka khana ka longkumni laong bakane ka Rukiye ka don yo wei ukun ubaka ubak kerteng usuliman Abdul Mutakalim bat uni ukun jongka ude usipai nabi hapo kari US laong hagawai kejanmit ke ba ukun jongka usuliman Abdul Mutakalim udang mi napo White Castle da ke jingtmu ban let paino asyalayeng rengkat ke jingtmu ban let bam jamit rengkat balakalok ke jongu dekat bau dang ya lenti hangta marwai hapadeng ke jingdum jong kamien kendit kensan lami laingut ki beriu bat kine ki dei kinong lute bat laong ru klem lap kren setia kine ki laingut ki beriu kila sei daka pistor kila siat ya usuliman na ki benta jong ka basyadin jong ka kli bat usuliman ula kelon yam hangta bat kasnam kala lengken hamadan bat kine kinong lute habaki yo i ba usuliman ula kelon yam kila lute ya u bat kila yo kumba $1,000 na ka wallet ke jong u hadin kata pat bakila deb ban lute kila phet no nangta hadin bakini kinong lute kila phet no nangta ki buriu ki bayat bayeng kila yoi ya kamet yap jong usuliman kepala thia amadan kumta kila pentip no ya gane ke jingja shiki pulen bat ki pulet ru kila pendap ya ke jingdon kam kat kum kaan ya kamet basa pat la IT shiki bahayeng ban le dan buram ya kamet barangsa jong usuliman hadin kato kat nesngi ki pulit kila penlong ke jingtoket ke bajur ban lap ye ki badon keti ya ki ba penyap ya usuliman kat ba kidang penlong ye ke jingtoket kila sedang ban lap ksai badon laingut ki breu ki ba penyap ya usuliman bat ya kene lalap leng ba ke CCTV ke badon hangta haka jaka balasya penyam bat da ke jingtre shitom ki pulit kila yo ban kam ya arngut ki breu ki badon keti ban le ye kene kakam Uwei na kita ukerteng ujaban ubadang kat saus nem kerta bat uwei pat u Valentino Petis ubadang kat news nem kerta bat ya uwei na kini gilaingut syam layo bankam namar bola pedri bat laong bakini kidiki kena ki basyat ab lute na ki beriu haki surang bat anda bala tokit ya kini ki arngut ujaban ula pla badai maki ki balale ya kene kakam ban penyap ya usuliman bat ki pulit kala register case ya kane bat kila pengat ru ya ka haka juvenile act ka badai ka an bat ki kena bat habaka kot kala bo ya ka sngi ban bishar ya kini ki arngun ka kot kala khat lang ru ya ka kmi jong usuliman ban wan sya kane ka jing bishar bat ban pentip ru ya ki kmi ki pa jong ki nongle kam sniu ban wan lang sya kane ka sngi bishar andala poi ka sngi ban bishar kat baga jing bishar ya kita ki arngut kadangya syaprang ka kemi jong usuliman kalayeng ban keren ha kata kapor ban pancing bet na kanong bishar ka bakal teng ka Megan Shanahan ban sya ya ka ban keren ai hangta bat kane ka jingle jongka kala penlengo ai ki badan hangta haying bishar baro kanong bishar ru kala sya ya ka bakan keren bat ha kata kapor ka kemi usuliman kala keren bat anda kala keren kala penlengo lot wad ya kita ki badan hapo jongga ying bishar namar bakala yeng shwa na ka jakasyong ban let bet sya uriu sniu uba kerteng ujabon uberangkat saus nem karta bat anda kala poi ha ujabon ka ka bakani ka longkemi ka le ki babon ki nangmut bakala thap kala syo ya u hause kam syamla le kumta kala keduk penban ya ujabon bat kada ong ru ikini ki kentin wat haba pila penyap ya upun ba jonga Henry ngam syamla isi ya phi namar kam dei yang iban isi kadai yang iban pen iya ka jing isen ai kata kadai kalenti ka bangi kum ki kimi ngi dei ban ong ka kimi usuliman bat kada ong ru bakam kwa ban ai kanu ka jing pen saja ya u bat uparlong namar ka kpot jonga kamla ban walambyang ya upun ubalayap jonga bat ngakwa ban yo i ya u kum ubriu babha ka jing jong u bat kala ong ru bangan wan pet ya u barbor wala ka an karaya phi ban yam ngadan ke jing temu ban pelat ya phi ong kene ka long kmi kene ka jing kren jongga kmi usuliman kila kta bat penjau umat ya ujaban khamtam ya ki bahaying asam jong jaban kumju ya ki badan langru ka ying bishar hadin kata
Kala ong ru bakalong ka ba bangan map ya uno ba penyap ya upun ubanga nga Henry kum ka kemi nga perkhat kat no nga snusi bandau no yala ukun bat nga perkhat baka kemi jong jabon ru kan snusi thang ladangan ai kanu ka jing pen saja la ne ka ban pha penyap no ya ujabon kum ka kemi nga nget bakan snusi thang kum banga nga snusi thang habanga tu yala ukun bat kala ong ru walaki penyap ya ukun ba i jonga dang hakani ka kerta ka badang rit Henry ngi dan kam ban yele ya ka jinglong jongki da ka basay yaki na ka jinglong sniu namar la da on chu set sa yaki hajir ne ha ka along ban pen chitom yaki ni ki khna kin om yo satya ya ka jing shai la ni ya ka jing hikai bat ka jing sneng namar la da set yaki ha ka along kan salong kum ka jing pang bat kila ro ban penyap wa yala deru chisin ka sngi ong ga ni ka long kmi bat kala pen kut ru da ka ba ong de ban dan ka jing sngusen ai ban ya rap kum yaki ne ki beriu ki basngawi kata ka jingkran ha kata ka por kimla ban shempang shu ya ka jingkran ka kmi jong usuliman bar kila dap da ka jinglongo ya ka jinglong bar riu belai ka kmi usuliman ke parlo ki bapet ya ka video bar ki basngap ya ka khana ngiyo ka jingsneng na ka khana ba kum ki khon ke ti tongin long ki ba em te briu te belai ban pen kemen ya imai ba ipa ki balapen he pen san yanga ba dia pi da ka bangin ai ka jing sup men sim ye mai ipa leng ba ka jing em ba pha jongi le se kam mun toy bangin sayam pa do not enda ba i mai ipa ila klan kat ba ka jing le jongi kim chem pen kemen ye ki ya ka por ba ki dang dang klan ba ki dang don hang ne sla pur thai ha ba ki thrang ban yo i yanga ba ye pi ha ka ta ka jing em ka ba ke breu te blai kat ba dang don ka por bangin persang ban ai ka jing sup jing kemen men sim ya imai namar ka jinyam pa donut jongi haba imai ipa ila klat lemdang imla ban ai ka jing sup men sim kan am dan jingmat